kubor gani kapor galong Khlem ke jingpynmihsnam kamdan ke jingmap 8 Khlem ke jingpynmihsnam kamdan ke jingmap 8 Shisha lada Khlem ke jingpynmihsnam kamdan ke jingmap 8 kata galong ke ktin ke jong oblay ke siti chinong Hebrew galong ke khandai ke dekot ba arpa kam Khlem ke jingpynmihsnam kamdan ke jingmap 8 ai ngoy oblay ke ktin jong oblay galong oi pat amen kamdan ke jing artatin hangta ke ktin ke jong oblay kalong ka ba shisha pat namar kata Khlem ke jingpynmihsnam kamdan ke jingmap 8 ho shisha ke jingmap 8 ka wan daga snam ke jong Jisu Khrist ko no oblay ba em lan gi puli gi ni tin ke jong oblay na du kanika dekot ka baning kong ter kot ka ba lai ba ar jong kanika city kala nong ka ba la khandai ke dekot ka ba ar ba lai ke thu ingi ba shisha la don ar tali kita ki tabernacle ya ka ba oblay lo ai kat bakum ka hukum ya ka ba lo ai ho Moses salo lum Sinai la ai sha ke chat penri ko jong oblay ki ko Israel ba ka ni ka hukum ka ba oblay lo ai ru ban thau ke ka tabernacle pat ke don ke ka tabernacle ya ka ba ki lengdo ke haban lei rum ka tabernacle ka baning kong kata ka jaka ka ba kentang ka khot ka jaka ka ba kentang ka tabernacle ka dei ka jaka ka ba kentang ka ying jing kinya ka ying jing ai ngo bat ka ying jing mani bat namar kata ha ka ni ka tabernacle ka baning kong kiri ban lei ki lengdo bat ki lei ban lei man gasni halakas ngi ga ban leit ban rum ka ni ga jaka kentang ya ka ban ai ka jing kinya ya ka ban ai ngo yo blai uba em hadin ka rukom ka niam ka chongki baro ki lei rum shaka ni ka jaka kentang ha ka ni ka jaka kentang la ni ka tabernacle ka don ka ka ding pen yang sharak ka mi paru kupu pen i ka ba thau ya ka ringdur ya ka la ni ka sernyu chong ka jing mani blai ka ba shisha ha baneng kata ding pen yang sharak along hi ka jing shai ka balong dau khunu blai leng bau mun sim ba khut sha ka prothai ka batum leng ba ka tabernacle nang ta ka tabernacle ka ba ar kata ka jingka ka ba shadin la khot ka jaga ka ba kentang na ka ba kentang tam ka jaga ka ba kentang tam bar ha ka ni ka tabernacle ka ba ar umla ban le rum manu rei tang urang ba lengdo marwai urang ba lengdo chong ki rang ba lengdo baro ude ben le rum bat ulai rum tang shisin shisnam ulai rum para ba ulai rum hang ni ta bible hang ni ka ong tu khot balai saw ko ong ba ulai rum Khlem ka snam ha ba ulai ban rum ha ni ka tabernacle ka jaka ka ba kentang na ka ba kentang tam umla ban le rum Khlem ka snam ska urang ba lengdo uba krautam ya ka bala jit pen kentang ka khamadu balai ulai rum ha ka ni ka tabernacle Khlem ka snam uha ban rai ka snam chongki khun blang la ni masi banang ta ulai hang ni ya ka ban pen khu ya la di kata ka snam kan pen khu ju ningkong na kata ka pop ka chong u paradin kata ka pen khu ya ka let ka la chong u pai lang chong u chat ben riu pai lang chong u balai namar kata ka snam chu ki blang par ka snam chu ki khun masi la ni ki masi kertong ka yarap ya ka ban pen khu ya to rang ba lendo ban namar kata ka pen khu dru ya pai lang na ka let ka lai chongki kam ta ka tin jong blai ka pata shai ban pen khu ye ki tang da ka snam namar kata ka ni ka tabernacle ka dei ka ta ka serngiu pol ni batai la ni nong tho skin ni bru batai pa ka dei ka ta ka serngiu jong ka jing mani blai ka jing ring dur ye ka jing seryem jong ka jing mani blai ka ba baneng la wanra ka dur jong ka baneng shakndo ha ka dur ka tabernacle ka ying jing kinya banai ngo ha ka madu blai bat namar kata haba kini ke lengdo ki late ka babal ni ka ong shishu lin puli ke kot ka ba khandai shipho ter ko ong ba de ba ki late kini ki jing kinya ka jing le niam rukom jongki da ki jing sai ba ki jing di ba ki jing bam bat ai ngo show blai kam long ka ba chanai ha ka madu blai namar ba kamla ban wanra ki ka jing kinya ka ba la ni ka jing ai ngo ka ba kan jaman sim ha ka man jing blai bat ka pau ba ka ta jing le jongki kam long ka ba janai bat namar ba ka long ha ba kan jado nri ublai up ya kata tat anda la ja kata ka por pan wanra kata ka tabernacle ka ban penjanai pan baha ya kata ka bala long
Paradian ka dipat u Jisu haba wan pat kum urang ba lengdo. Hani ka Bible ka ong ba wan pat kum urang ba lengdo. Udah lai rung sya kata ka tabernacle. Sngap sya kata ka tabernacle kum urang ba lengdo. Bat namar kata om da ka snam jugi masih lani ka snam jong ki blang lani ki masih kertong. Hynrei ulait da ka snam daladihi ka snam jong uhi. Rair ka snam ban rung siya katakan tabernacle ka jaga ka ba kentang tam ban kinya yaladi hangta tang shisin bat kata ka jing kinya jong u kalong janai kalong perfect ka ma jong belai ka bomdon jingduna bat kata ka snam ka jong Jisu Khrist hi ka pen khoi par ya kata ka jingle bat ya kata ka jing mane jonga ba jongpi lani jong kita kibriu baru ke wan show Jisu kum bangilong da kita snam jong rangba lengdo Jisu wan kum rangba lengdo baru pen mi ila ke jong snam bat kita snam ke pen khoi par ke pen janai hakmat jong belai yau Jisu hi daladi bari yangi baru ke pediang yau Jisu Khrist tadi ke snam ke jong Jisu ke pen khoi par yangi Sngap ke Bible ka hang ni banamar kata ka snam jugi langbrat ka snam jugi masih kertong kalapan penkhuit ya kita gibreu ya kata ka jingle ka bakan jado ka jongki bat ka sunrait la sunrait ka jing tingit ka jingle tingit jongki bat ka penkhuit ya ki haka bakan jado la ni ka ba pau sebar tiwong kat no tam ka snam jogu Jisu Khrist jogu khon jogu blai ka penkhuit par ya kita gibreu ba wan show ki nong mani kapan koi par yaki ya kapan sautu syai ban penduno ya kata ka jingya tiplem ka ba yap sya ka jingya tiplem ka ba ya kapan syakri o blai o ba im ya kapan ai ka jing syakri ka ba im show blai o ba im sngap kata ka snam jong to kun langbrat jo blai ka snam jong to rangba lengdo o ba im o ba hyar na beneng Oga Bible hang ni ko omba Lada Jisu dai na ka perthai te shom don kam yu ban thung rang ba leng do ban long rang ba leng do namar ki ladon ki rang ba leng do ha ka khindau ya ka bau blele thung ye ki na ka bol ai ka ni ko hukum Moses dan rai namar ba kata ka jingwan ka jong Jisu na beneng kalong ban panjanai ya kata ka tabernacle ha ka perthai kabelong tang ka jing serim dur ya ka bela ring dur na ai na beneng shakhandau dari kam long pat ka bacanai ya ka jingle ka khandau mar ka tak tabernacle ka ba Jisu walam na beneng kalong ka tabernacle ka bomshom la thau de ki bre hynrei ka bela thau dau blai bu em pat wan ra direct na beneng par ka ki jing ring dur ya ka tabernacle ka balong ka khat ka jing blai ka jaka ka ba khut na ka ba khut tam ka ba kantang na ka ba kantang tam Parang ni ka jaga ka ba kantang tam ha perthai ru ha kata ka tabernacle ka ba ar la ni ka jaga ka ba kantang na ka ba kantang tam ka don kata ka kurik siar nang tak senduk cutang ya ka bala sut tak siar sudah la buang ta banang tak kurik siar la don ka mana ka di jingbam ka bala peni pendap do blai na beneng la penhap ha ka por ikonisal ki yat ka jingkar do bom don ba ma rikalau kata ka mana la preserve la bu tingkai ha ka kurik siar padon ka tabernacle ka ba ar ka ba tabernacle ka jaga ka kantang tam hakamat jo blai ber kamat kibreu bala buru hangta ya kata ka yau tau dingdu jong aron udah pu itanat ba pala buru akan taka tabernacle ka ba ar ya kata ka kerup lani kita ka jingka ka balong ha ka dur ki angel pan ka e ka jingtap isn e sngap ka ba itan nat ba di hang ni ru isaya ombo yo iu Jisu bo shong a cat ka bala pan kentiu pat ki kerup ki serap jong blai ki ker saudong ika ban roai pan long ban ka e ka purom ka ba krau jong blai Pike serim dur ke ring dur ya kata serniu jong kata serniu ko ba im ko jong blai ya ka ban pau ka ai ka don ha beneng la ban jia kan dau rei la don kampat da ka snam ka jong Jisu Khrist wa try ka snam Jisu ko lang patalem kalau ko ba khut kalau ka ba pom don jing tho bria ka bla ban pen khut yang ba bi na kata ka jing tip lem ba yap sha jing tip lem ka ba ban tip ban shakri yo blai wa im tang da kata ka snam
Panamar kata kini kikin jong blai ka ong karwa ar panadu hadu namar kata ong haphi pakat pakum ko hukum oh lesson right ka snam na du hadu but Khlem ka jingpynmihsnam ong dan ka jingmap without shedding of blood there is no forgiveness kam dan ka jingmap Khlem ka jingpynmihsnam namar kata ka snam ka jong Jisu lada ka snam ki belang ka snam ki masih kertong kapun khu ya kata ka jingle tingit ka pau shabar shapo Jangu beriuru, ya kemudian sian si kendau. Kanu tam kesnamu Jisu Khrist botrai. Kemudian jing thok bea. Kemudian jing thok dak kata kesnam. Kebakui kebetalem. Namanya Jisu lakot ukun langbrot ubetalem jangu play. Pelawan baniap nak benda chong apa jompi. Berapa ngapat pingi wan siu Jisu kom bangilong. Ni ID temai ladi. Gesutu bangilon kami kecing map Pat kini kecing map kawan tang dak kesnam ke jong Jisu Khrist. Kalau long dok siang orang baling do burung sih ketika jaga kentang uban mi kesnam bulayap kalau mi pat kan kesnam ke ya kepala pen kuy do men sempam cukup pat namar kata kacar kat kiwan syu kiyo diang ini kesnam cukup pen kuy ngamat pinyi don kan ke pating ben riu kebakan riang ke bumut lop compare gi don kaya kecing ayu try kawan lap yang berpi Hoi, akhirnya kesengi kita duwai dan we beriu badang opapang bayo ketika jingpang test positif pada dan apa hospital ada banyak. Hoi, kecing ya lenti bakla pemtip boleh menu hynrei kalimat ke bakadu kecing aye boleh galap. Pada kesnam Jisu kalau penmi pada jauh nakal beri kapan kuyu. Oh, terang usliang duwai on pai syu baru boleh pen kuyu. Man kiadin katu kan ipor klan sengap kecing aye ke jauh try. Kalap, but Khlem ka jingpynmihsnam nga ong api da shisha, but kam don ka jingmap lam da ka snam utrai ka yo lat, but duit hang ap da pi, kam don jingmap kata ka pop jong ap jong pi ka sa hangi, andangi yap nang ni yap rangkat pa ka pop, but ka dijok ka la ap lupa yangi, hynrei habangi don yu to rang ba leng do, ubawan na beneng, Jisu Khrist bo trai, kala long uksiang jong ap jong pi, uyap yu peli nam ta jong ap jong pi, pan mi ka snam ka ba kodor ber bolului, tangga ni ka snam Jisu, kapan kia, kapan kuit, ka map yang apa dia pi. Ada pengabat pi ni don kam, ni sautu bangi don kam ni ka jong map ka jong play, ni haban wan shu Jisu ko mangilang, yang trai Jisu nga don hang ni, map nga trai, pan kuit nga, de ka snam jong kapop jong ap jong pi ka dan. The Bible ka ong ni city nong Hebrew ay teach nong Rome kalarang balay at fulay don weru ba hok don paro gila de pop per gila dule no ay ka buram ka jong play re de jing sha ya po jong Jisu Khrist pag jing Islam jong Calvary layam lamap ay nga bari la penisuk nga bari namar kata habang abal pingi wan shu Jisu compare lang ilong ki ngilong ki rangba ngilong ki kentay ngilong ki long kami ki samla ngilong ki nong yelam balang compare ngilong ka pop paro gila de pop Pengidon kami kada kecing pun koi kini keleng dok kele irung sya kata par nakal ban ai kecing kenya ya kada kecing map ya kamado play man kasngi kile akan kata par nakal ka baningkong patang kata par nakal ka ba ar ka caka ka ba khoi tam caka ka ba kentang tam tang urang ba leng dok marwai ulai sisen sisna hynrei baro keleng dok agi haban lek man kasngi ka bamut bangidon kami ka snamu Jisu man kasngi pen kuy yang abadi pi namar halakas ngi ngile persyayu blai ngikum le pop persyayu try namar kata ai bangin pai shu blai yang try gedon nang ne sa jangan ada senam coba gadon kami kecing map coba try pidan hang no pai shu blai pan map no Jisu Khrist bo try gadon hang ni kot kerpat ikateng Jisu ngahang ni try map yang sa jangan ada senam coba gadon kami kecing map coba try marab ka ktin coba ka ong try ngayo sengo menta pa Khlem kecing mi jingpynmihsnam kam don kecing map Try shisha tang jingpynmihsnam jome ko pa kapan kuy nga to sa jang ada snam jome yo ba memon ban shim no enga try yo ba kani kalong kalat ba khadu ba yo sngawi kani ka khubor try sho ban shim no enga kadon kalat ke jingai oh pa janga ha sngi ba khadu chunga shim nga try ma be nga try sa jang ada snam wan phai shme ko mangalong Jisu ma be fi Jisu sngawi ke jing doa janga ba jong fi okta enga be fi pun kuy enga be fi kani ka snam Jisu ko to enga be fi mar om manga la ni ma fi hynrei ka snam Jisu daw man sim ba ko jika bala penjar snam man shiwa handu man taka im ngo Bible malapun ko jika da snam daw man sim bam jikut jong blai pun ko jika snam hanga ba pi pangilong ki ba ko par kaman jong try dogin wan chu blai la ni pang ni stom compare Jisu pen kya inga ba pi aga gerta Jisu nga keren ba ni ka snam kan do it ya fi
Marka ni kesnam kalong mensim. Marka long kektian jong play. Kalong kemet jong Jisu bala jauh no Jisu long mensim. Kesnam kalong mensim. Kedua jangan berpi. Dong mensim bakut. Belain kerku ni kamda jangan jong pi. Hak kerteng jong Jisu do ai kesnam utrai kalau map pi. Penyomat jeng map pi duai. Kerteng Jisu tolong bala kerku. Kamat utrai kita shine berpi. Pilang bala light do it perfuan. Jaga kesnam Jisu. Yo map ai pi. Mat kering ban kia. Pila ban ye duai lembat ni pila ban phone ni kering number. Belain kerku fi. Ngelong tang di sekri berentam juga terai. Jisu Khrist bo terai bela yap lami pat. Kesnam juga duit fi. Undai ki kambah fi. Nam dak kerteng ga jamu berkeburang macam. Amen. Amen. Amen.